Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Ruap FC, kalalong ka kenhun ban yokur ya ka nam lakdu ha ka lumpung yelek kai first nine-a-side open football tournament bala penlong da ka dorbar snong umsau maujun ro dong sok mentai hne ka singi ka arphondai tarik nokpra arjar khatpra ya ka bala penlong hamadan yelek kai football jong ka snong umsau ka padang hap hapo ka jili jong ka maulai constituency hakani ka singi la sakhilang yakani ka jingrek kai do ba tebor pathau ubalalong ukongsan bat uba SBM ubalalong kum usembut kongsan harangkat ka jingi don langjong rang ba snong uba Johnny Khongkhiang haba phai sha ka jingi khun ka Ruap FC kala yora ya ka nam job nakani ka lempung hadien bakalala ban pelim no ya ka lightlum ha ka jingi khun ka ba ya khat bat ka ba itnat bha ka bala poi hadu uput ban rai ya ka kanhun la do da ka ba shupenlong ya ka jingi shoot penalty Yaki khusnam sya ke kanhun la du bat sya ke kanhun ke bawan baar la sam do kongsan bat usembut kongsan Makani ka jisim bata jopi kanum kutang kani ka por bamanta nang ni sakhaman phin nang yaitur nang yai practice nang yai pentebet ya ka sap ko bleu IP kanang bana kani ka madan ba phio banyelekai pinyo bani simbanta pat kiwi ki benta jong kani ka jala ka jongi bat jongkari ka jongi bat tanggawe ngajukran na bangale jaman laki football program ki bagi judan ngong ki samla ker lai lum lai wa na jinglen ki basneo namar kini kinum la banyarap ki jingim ki chongpi henrei haba phishim ta kum kini ki jena ka bhinyo ban sei ki sap ki phong ki chongpi kanyarap ya ka jingim chongpi ha ki benta ba fer khamtam ka football ka game ka ba ka ri bro ka we ka prathai ka ju sotnat ya ka ni ka jela ka football
But hang ni keri jongi rugi iba football kan lang kiu kan lang mixi kisnam ba menta omtang sin ke than lam mingi ke jongi ke ba hakini kisnam lingi iba syakapeng India jongi ru rasdang ban sim kia ki brero to ka than ban penwandur ya ka football hakari ke jongi namar ko majulang i mensuari tangka cricket bagi jubna ba and ka football kla dei ka we ka benta ka bala longkong san hakari ke jongi ngagen scam ba pinang practice khamba sisu ba pinyo ban nang kham pan ba hakini snam por banwan ban yo shimta ki tournament